bonsen haga jim jungi ngisngau tenat ban share yaki message ngam kren hangnish pangjong kita ke message good morning message ki ba don kita ki dur sentiu bakhi ki don ki dur jong ki ki dur jong ki lom ki wa enre ki don kita ki sample hapok jong kono group bonsen ngilap yakane ba haga group badan kirang ba ki jong ba kane ke group kamde ke group bangen ya share yaki message bom lerkam Andrei ki don break kita ki sample hapok jong kanu group kiba ya break ya kata garul kiba ya keli ya ka jingko jingkhia kiba keli kumno ka skin pi kalong donro ki sample hapok jong kata group kiba ong kane group kamde ke group ba phin ya tai kulmar kamde ke group ba phin ya keli shat iwe la pi kwa ban keli shat pila ban keli personally kidon kum kita ki sample hapok jong kanu ka group ba donro kiba jub message menumnu henry kiba snoop nat ban page ya ka jengi atainya ka jengi message jong iwe mesin nakashuntur kim ju ong good morning henry haga group pat de maki kiba nang kong ban share good morning kidon la ka jong ka jeng snoop tenat kamtam haga jengi lada don kita ki message ki health tips related message bangi snow tenat ban board kibangi snow tenat ban implement haga jengi ni kwa bai kiweru makin pendon kami kata kamtam larang yo ya kita ki tips ki bangi kwa ban penan kam but ni kwa ba ya ki weru kin follow ya kata kaju ki instruction ki dandro kita ki instruction ki ba ong ba ka jingdom ka batang shiklimat kala ban destroy ya ka brain cell jumpi but hak ka por ba pidom ringman sim take a deep breath ne ngin nyo we are like hadu arpo ne ngin nyo da kompong arpo hadu iwe ngan itu ipi bakani ka longtang haga jing tho nyimla da leli rem man dan kami ka haga jing jingi benem de shubamta piyat nanti hayo piyat daga kali kan dan kowe kali ka wan batan ra boom adin tupi haga tu por fil lekum no atau fin ring men sen fin take a deep breath ne fin nyo we are like hadu arpo ne fin nyo arpo hadu we atau yang la ban lek entah ngam tarai and ban fin off ya ke engine kakali jumpi pin play yaki jikang pin here de shabar engta namdan kam shuban batai pka ka pin lai bende kani long ka jigisha ti hashwa bakan poi kum kat kapor ka jigim jumpi ringman same shwa manta mar ka jing ringman same ka jupan here man same deep breath kalong ka batan kam namta jongka jingkot ka jing here jumpi lada village cinema hall pipet yaka film dan if download yaka film ka balong boring ba Narbastang hadu bukut omdan climax, omdan emotion, omdan action. Pat ka jingkut jong kata ka film ru kalong simple. Omdan action, omdan emotion, omdan climax, omdan suspension. Entah fins ngau kumno, fins ngau ani na apen leno ya kita saja nga. Ngalapen leno ya ki MB juga. Da ka download ya ka film. Ngalapen leno ya ka por juga. Denim day. Kaju kaji ha kaji jingi kum kibri wa lara ka jing jingi kalong smoothly omdan jing omdan jing khuslai omdan jing jinjar ka jing kanam long ka jing ka ba skau tena kaju tharai ka jia ublei haba upha ingi shakne burthei upwa ingi bugin le ha ka jing jingi henry abangi phai ka jing jingi pat kalong mar khongpo ni kwa ban im ha ka ta ka comfort zone im kwa ban le yake iki batma im kwa ban shim ka res mar ni ting yo ni yo ki wei kin kran ben jingi kata ka jiu gajia haji jungi ni tipa ni don ken kata ka potential kata ka jingla bonsha banyak ka bangile entah henry don ka ka ba khang ka ba set ini bangimla banmi na kata ka jaka ka bangiyeng nim kwa ban shim ya ka risk nim kwa ban le ya kata ki small rest haji jungi na as a result of which ni sakut pateng abangi phai shi ka jim jong ki palo jungi ki ba shim ya ki small rest haji jungi kalak bandai ki investment, kalak bandai ka insurance, kalak bandai kiwi pat ki jinal kam small rest hakai jim jong ki teng habangi phai chakai jim jong ki parlot jong ki ba shim kita ki small rest hakai jim jong ki pat mio baki long ki biru ki ba success hakai jim jong ki berhang tangi berkat ani bale kenyang le tu hak tu por ngayo ya kata proposal hakai jim jong abangan le ya kena kam henry nak dau ka jing ting jong kumno ki biru kin kren nga ka ki biru kin kren nga pat nasa pur kumni ko palong panalong pala ladangan por sa chisin ngan beteng biang ya kajin nga be siya ikin yo ya gijin marsin siya ikin yo ya kata kalat ya kata kalenti marsin ya jin jin kenin de kene kajia bursin ha kajin jin atau kajian ni kamjia kajin jupi piku ban shift ya kata ka job jupi piku ban tray no shawe piku ban le ya kata ka small investment piku ban le ya ka extra time ha kajin jupi henry da kajing ting imnon pan shimi ka res kajing khang kala ple hang ni hakamat jungi henry na ki daw kajing ting jungi
ngimnot ban shim ngimnot ban rung siapa tak jengkang ngiting ban shim ya ka res nakan mau ko we ka jingi to kana ka ba lengkot ba kisen we u khna u badang red u yo shuti ikimi ki pa ki lami u syaka snong jongki te ha por u kundu ya u pei u long u khon pi kwa pan long ayu anda fila he anda fila rangba uta u khon u long pei ngakwa pan long bru ba job kwa ban long businessman ba job haka jim changa tinga kwa ban shim ya ka advice napi ki eken kita ki secret ki bala pen job ya ka jim changi kum ta upai ubat ya kati jong ta kun ksu u gelam yu shaka we ga jaka ka bathung ya kini ki ding ki sambai ding u shim artlik ta ki ding ki barit mat u ra shi endala po heying u thung ya we u ding hak per kat ba ya we pat u thung ha veranda pai lakli na khon Tarai kino na pranjung gini kat kum kejeng sngau jepi ki ban gro uta u khon ksiu la jubab antarai uni udeng hapo yeng kin pe namar uti udeng shabar u haban kendo shibon ki jinge aban sha ya kasngi u haban sha ya gaslap u haban sha ya kil air nang ta ki we pat kat ba uni udeng hapo yeng pat ulong safe don kamban sha slap don kamban sha asngi don kamban sha ya kil air bunjai ta Natarai ba uni uding hapo ying ubayo shibon kita kiker ungro kambon sya ban ya uti uding ubatan hapo jong kita kiper bat kala jano ba kashuti jong uta ukhon ksiu kala kut pergi haban libyang jasor hadin arsnem dan nilaisnem uyo shti biang kita imei ipa jong uta ukhna kila ya lambiang ya uta ukhon jong ki sya kata kasnong jong ki enal poi snong uta ukhon la kendo biang ya poi wong pei last time bangawan sini fila kular ban ayanga yaki successful tip kumnu manlong ubru bacap hakajim mentah fi ban ayanga yaki taki tips poi usngam jar madu lam ya ukhon sya kata jaka ke bawah thung ya uta uding ha veranda warsun yu iya uta uding bala jerong uta khna ulo fi empe ngongi phi ba uni uding hapo ying ungro hambon sya ban ya uti uding hapo per pakai jingit nat jong ini kesla pakai jingit nat jong kini kitnat jong ni uding ap khon nai pakar ki ya ngan yala mi phi pok per enala poi pok per ukhon yo iya to uding bejrong ba ulagro hambon sya ke jingrong ban ya uta uding hapo ying utau khna lagi thabak ula kali yo poi kumno kani kalaban long uni uding hapo per uhaban sya ya kasngi uhaban sya ya kaslap uhaban sya ya keler kumno kani kalaban long ba uni uding ungro bonsya ban ya uti uding hapo ying upai wala jibang fi ikhon uni uding hapo per ulong independent ula ban so thit ula ban ngam jeliu hapo jong kani ka khandeu umat ya ke jinge usya ya kasngi usya ya kaslap usya ya keler but day namar jong kini ke jinge day namar jong kini ke jing lai lut ka ba uyo ha ka jingem jungu ungro kumni kumba ulong nata daw kay kon ngi pipa haka jigen jipi la refugee tang ya kita ki safe option tang ya kita ki ek ba tip upaya ka result himla da lelir eman grow haka jigen jipi kum ta ban long ki bro ki ba job ban long ki bro ki ba success haka jigen jipi via ban mat ya ki jigen you have to break the own comfort in your life and grow freely kum ne kin kon la ban job haka jigen jipi nani thoi pi sakawe ka jingi thokana kita ki group jong kita ki kena college ki bala pas nang ta college ki balik pulih syasor ki bala tre hala ke jong jing tre jong ki ber hakawe ke si ki wan pai kata ke sno ber ki kendo hakawe ke jaka mat enda kita kendo hakawe ke jaka kilit sing jong we no hikai ba ki iba enda la poi haying jong ta no hikai ta no hikai la kali na kita ki kena school jong kum no ke jing jong phi ki long how's life going on kita ki kena ke la jubab yala ka jong ke jing shem jong ki yala ka jong ka kam ka jam ka bakitre yala ka jong ke jing pule ke bakila pendek at kum ne suki pasuki kita gitu kana ka poi no is phang jong ka kam ka jam ka poi no is phang jong kita ki stress ki bagi kedoh ka jing jong ki uta no hikai plus ko tho ya kata ke jing ki ba kita ki kena jong ki kendo ka ta por ula ong ki kelipi sekam rashat shim jit ki pila ngan the shai pi umta kita ki kena school jungu ki rung sekam rashat banjit ya kita ki pila batin disha kita ki kena school kat ba kidang rung sekam rashat ki jit ya ki pila ki jit khnang ya kita ki pila ki ba kensai ki badon ke design ke ba kerpang ki badon ke dur ke ba kerpang ke badon ke rong ke ba kerpang bat kila rung biang syakata kamera ke ba uta professor ulat mu ban the shai ki
Bakat ba uta o profesor ulang tek syai ki uong ki. Hatu fi yo ya kani ba pelajet kerpang ya kita ki pila ki ba design ba kita ki pila ki ba don kerong ka ba itnat ba pelajet kanang ya kita ki pila Henry fila kelep bah ka bakut findi ka syate katu ki pila kam lele Henry ke ke baton hapo jong katu ki pila katakin kalong ke baton ka ya kita ki pila ki ba siudur ya kita ki pila ki ba lapat ka jingpat jong ka pepsyam lajit Henry filajit ya kini ki pila ki ba kerpang Henry take ka bang but man ongi pi ni ba haga ji im jongi ngitan la ka jong ki kam ngitan la ka jong ki business belong tang ki pila haga ji im jongi Henry ke ka bang iwat kasya denim de take ju ka jia haga ji im jongi ni kuslai ya ka ji im jongi men pernai ya ki pila jongi Henry ngintip haga bukut ka ingitan kam kasya te perlok ki bi jonga ke ka baton kam haga ji im jongi kalong ka jing suk kam ni le ki kam ka bang itre ngila bandai ke officer ngila bandai ki baterai pion lani ki baterai belah ke baditang ke pila Henry hak bekut ke bang idan kam kasya denim deh utei obakamai deki pholak hak syub nairu uwat ke jing suk pat uni obakamai tang arspa laispa shisngiru uwat ya ke jing suk make sure hak jim jong pi penampan bha ya ke pila Henry ke baton kam kolong kasya kabang inti hak jim jong namong ruhang ni ba ngimdon kam manwat ya kaspa ngimdon kam manwat ya kata ka luxury hak jim jong Henry hak kata ka proses jong kata ka jing maret thong jong ya kata ka jing wat jong ya kaspa wat kelet ya lade namar bunsin ke jia hak jim jong kung piru hak kata ka jing maret thong jong ni wat ya kaspa ni wat ya kaspa bat ni kelet ya kai ya ka jing so tu ya lade bat kita kita sau dong jipi kan ni kalong ka bantah ka bakong san hak jim jong kum ki piru deh ngin second do pi hak bipat ki video ka kapor bye bye stay safe